Ka company bat u kontraktor lingba u engineer bala pentre ya ka kam ban siang ye artificial turf kamadan first ground ka Shillong Sports Association Stadium ki pen pau ka ka balaja ha ka no phai sngi jong ka khatsau trek menta ka tayau halor ka jingdap kamadan barok ka wai kadai na marba ka ka batuat lang na baro ki nur drainage jong kamadan kamdan jaka bakan yo ban mi pat shabat na marba ka nala ka bahe ka badai bantan lut ya ka ka kam kadang sa teng na mar ka don khindiat ka jing ka balami hapdeng ka State Sports Council of Meghalaya bat ka Shillong Recreation Group Trust Hindray ka bas ngau tenat bantip hang ni ka long ba ka company bat u kontraktor bala pentre ya ka ni ka kam kidan ha ka thang ba ya ka ni ka madan on pen kala ya ka kom ka wei na ki madan artificial turf ki baken sai na ki baken sai tam ni ka banda yakun kan kenjo wat ya ka kerdan jong ka FIFA 3 stars rating ka ba mot ba na pedeng ki ba bon teli ki madan ki ba u kontraktor ni ka company ki lasna ha ka jela kani ka ba menta kadai ka ba kila kham tre sitam ban pinbit pinbiang ha kerukam ka ba biang haba jubapat ya ka jingkeli hatu ya ka na kani ka madan hatu la semo ban pentut syaki benta jang ka wa kra bat ka CRPF kam u engineer ula batai ba ka daw bam shem la pentut ya ka syakini ki artli ki jaka kadai ba la da pensyong nong rem ha ka por ka ayom liur ka ka batuat lingba ka wa kra ne na ki benta ka CRPF kam kala bakan wan rung biang no sya ka madan kumta ban laj na kani ka jing u engineer ula pen pau ba ka plan ban pentut chabar ya kani ka ka long lingba ka nala ka bahe ka banti na jan ka jaka penyang kali jong ka SRGT bat kani ka nala kan sedang nado ka kerdop jong ka JN Stadium Polo Shushu u engineer la pen pau balada ka long ka bala khnang baka kam kan yat bet ladon kam wat ban pen sange no shwaya ki program bat pen yale kai kam pher lada ki de ki limpung yale kai jong ka SSA ni jong ki wei ru kan bha ban pen sange Mingshna mengi milari sen kamadan katkum ka basna men shwata ka de ka ba kham hapo mintang ilari kumba saus pa milimeter ye napteng nama kawan kasdo na site kawan kumbalai spa milimeter milaris kata kate tang naka soil tang naka kendong sudah milaris nandep nang ta kawan sa ka sopis katkum kamadan ka bamin shwa ka bangi simpi mengi kalong hapo pi ba kani milaris kumba spa MMA ka kendong nandep nang ta pat mihap bangin siang lagi geotextile clothes dadap nang ta syaya ka kendau ka bangin kompak in siang ni haban dan kam ka soil test kata ka haban approve na ka government syaya bangin le ni hab ban follow har kum ka rule ka ba ka government ka bo according to the FIFA dadap nang ta ni haban sna kum ka sopis ki wan saki aggregate ki wan take different size kawan ki 40 ki 20 ki 10 ki 3 ter kumtu bat ye ki material ki bangi isna ni haban dan kam katas nang ba ka approve ni emban ka government dadam nang ta ka compaction hani bat ka level ka de ka important ka level chong ka subbase ka de ban biang de si nama kanwan settlement hadi kata ngilale bhai kani nama ngila prepared ha nama ka de ka kawei naplang kamadan ka bapaw na ha ni po silo takada ngilale ngila tray ha na dok sedong haplen ka subbase dadam nang ta ngisna saki ikot ki perforated pipe each kita kalong 10 meter nang ba hapot ba ka slab kato ka kan don ka filter nang ba to ka kan tu haki tu ki perforated pipe kinle chanish kini drain barok sadong chokani ka drain kanang ba kalong ka filter hapot ba ka slab kanang ba kanika kanum dan hajrong kanum sakut halor isna ki perforated pipe kanang kintu secretary katkum ka flood ratio ka high bhang thinawa angkra hakapor in case hakapor ba ka slab jor hakapor lior ba ngi khamtam sini kan kala bandan ka backflow kala ban affect ya kamadan takada ngi haban follow na kani ka main drain ka ban connect lang bat kathi chate CRPK asya bangin sinai hadrin ngi haban kam ki survey ngi haban page ki level kani ka level bat kathi ka main drain jang ka level ka long kumno
Syabangin senangi haban pe ke level. Andai katkum kawa tika main drain jong katika ayu ngila ban connect kan ya ketika main drain kala kanum dan cing affect is ni kamadan. Ban thau ya ka level. Kamut ketika level bakan ni kanum la kamut ketika drain hang thi ka main drain kan kham jiliu shu banyak kan ni. Namar bai kan ni kalong kham hapo mukati kan long kham hapo shu nang ba kanum dan kajing bak flu biang sakani kamut kanum dan efek la kadai house slap jurna la dai house slap ni kamut kanum dan ke issue kaban la ban flood sin samada ya ka star rated tong ka FIFA nama kadai ba pihak ban sna kapkum ka FIFA rule and regulation kum kiran off pihak ban go every 3 meters but kamadan pihak ban sna kapkum baki ai ki FIFA pihak ban ka hadu Ramadan nadong sedong du kanum dan kajing thot ye khnang ba lesi deng ida jing thot watang khandia tu ka FIFA ngimla ban FIFA andai ngi hangni ngele kat pala ni tristom bat met museum khnang bangin yo FIFA 3 star rating mentang ngi deng ngele bangin yo FIFA 3 star rating jing thot ye la shai lesi nama deng la connect kanika outlet jongi kanika madan bat ka main drain kanum dan kajing affect sya kani kamadan ka bingi tray mangi namar bangila sya bangin snaru ngida pet ki level le si ka flood ratio jong ka thiru le si yo ka la ban ka box tu andai ngila pet according to the level ngisna ya kani ka outlet nang ba kanum dan chung thut e sapang kani kamadan sya bangila kai hatu ki pol la kai ngikli ni ki player kalong kumno kamadan ami kwa ngintip ba kamadan kalong kumno kamadan kala biang sudai ba kisah astang kendiat hi kum kisah ye ni happen fix kum kanika angni substitute area ru ni 4 siang ni 4 ayu sa astang kini hi kendiat no te kanika madan kal abiang kani kadi kedon kam tang ba pin maintain ya ka grau lingba ka brushing ndai hangni kamadan kam ka at ka them kam de ren lingba ka ai kadai ka ba uroba ulong udai basting ulong on uniform namar bangi haban brushing khnang ulong uniform ski pasti kini kamadan kasa level da ka ba brushing da ka ba maintain hi kamut kini kamadan kalabia ka jing shate da pen sange shano si support tang bangin yo tray no wood in yo ai no kani te ka ba hi ke bingin pendap no ki substitute area e ba ro tang bangin yo han over no ikani saka ss nang ba pinten ka sudai na ba dangihan over kadai kan don be ka issue hi de tangam lingba kan ka outlet hi ba kampat connect atu ka mentang impat la punsna ya ka main drain namar ba karang don ka issue hap yang ka sports concern pat ka try jaka takadaw ngimla menta ban ngangan ong menta ban ong la le ban ayu namar kadang don be ka issue namar ba kampat dep ka outlet hi kadang don be hi ka issue